Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka sngi ngin leit ban puson da ka ktien ka jong U Blei. Ban ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong: Te haba U Jisu u la poi ha kata ka jaka, u la khmied bad u la ïohi ïa u. U la ong te ha u, Ko Sakhaios, to da hiar noh kloi kloi ruh, naba ha kane ka sngi ka dei ïa nga ban sah ha ïing jong me. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shaphang uwei u briew uba kyrteng u Sakhaios. Une u briew u dei u rangbah ki nongkhrong bad u long ruh uba riewspah. Katkum ka jingïathuh, la ong ba ïa ki nongkhrong khajna la ñiew ba ki dei ki nongpop kiba khraw haduh katta katta. La ju kheiñ ïa ki ki nongpop namar ba ki ju bam klop ïa ka pisa jong kiwei, ka pisa jong u paidbah. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda U Jisu Khrist u la ïaid lyngba ka Jerikho, u Sakhaios u la ïohi ba U Jisu Khrist u la ïaid lynti nangta, bad u da thrang, u da sliang eh ban ïohi markhmat ïa U Jisu Khrist. Bad namar ka rynïeng ka jong u ka long kaba lyngkot, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u la kiew halor jong u dieng dumbur, khnang ba un ïohi mat bha ban peit ïa ka dur khmat ka jong U Jisu Khrist. Ynda u la ïaid na kata ka jaka, pynban khlem poi pyrkhat, u Sakhaios ha kata ka jingthrang ka jong u, ka jingsliang ka jong u, u la ap khmih lynti tang ban ïohi ïa U Jisu. Pynban ynda U Jisu u la poi ha kata ka jaka, u la khmied ïa ki khmat sha u Sakhaios, bad u la kren sha u Sakhaios, u da khot ruh ïa ka kyrteng ka jong u. Bad ym tang kata, U Jisu Khrist u la tyrwa ïa ka ban leit ban sah miet ha ka ïing ka jong u. Ka jinghikai kaba ngi lah ban ïoh nyngkong eh ha kane ka jingïathuh ka long, lada ngi don ïa ka jingthrang bad ka jingsliang ïa U Blei, U Blei uba ïohi ïa kaba shapoh ka jong ngi, un pyndap ïa ka dohnud kaba sliang. Kumba ka long ha u Sakhaios, ba u sliang ban ïohi ïa U Trai, u la ïoh shisha ïa ka ban ïashem bad U Trai. Ka jinghikai kaba ar ka long, kaei kaba u Sakhaios u pyrkhat ka long tang ban ïohi ïa U Jisu. Hynrei um shym la pyrkhat ba U Jisu Khrist un wan sah miet ha ka ïing ka jong u. Ka jinghikai ka long, haba ngi sliang ïa U Blei, haba ngi angnud ban don kata ka jingïadei kaba bad U Blei, U Blei un ai palat ban ïa kaei kaba ngi pan lane ngi khmih lynti. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, hadien jong kane, u Sakhaios u la hiar kloi kloi. U la pdiang sngewbha ïa U Jisu Khrist da ka jingkmen ha ka ïing ka jong u. Bun ki la ïakhñium bad ki la ïa ong kumno ba U Jisu Khrist un leit shong basa, leit thiah basa ha ka ïing jong u briew uba pop. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi balei ba U Jisu Khrist u leit ban sah ha ka ïing ka jong u Sakhaios. Kam dei satia na ka bynta ba un ïa kyrsum ktieh lang bad ka pop, hynrei u la leit khnang ha kane ka ïing, khnang ïa kaba un ïoh ban pynkylla ïa ka dohnud ka jong u Sakhaios. Da shisha ki briew ki la pyrkhat da kumwei, hynrei ka jingthmu ka jong U Blei ka dei da kumwei. Te dei na kata ka daw, ka jingpyrkhat ka jong U Blei bad ka jingpyrkhat ka jong ngi ki briew bun bun sien kam ïadei. Bad ka Baibl ka ong, kum lashai ka sngi, u Sakhaios u la ai kane ka jingphla, kata ka long shaphang ka jingkylla kaba mut. Bad u la kren ruh ïa ki kyntien da kaba ong, kaei kaei kaba u la shim klop lane mudui lamler, un siew pat haduh saw shah. U Jisu Khrist u la ong ïa kane ka kyntien, ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing. Kynmaw, lehse ngi lah ban long ki nongpop, hynrei haba ngi pdiang pat ïa U Jisu Khrist, U Blei un pynkylla ïa ngi na u briew lane ka briew kaba pop sha u briew lane ka briew kaba hok, kaba lait noh na ka jingteh mraw jong ka pop baroh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Jisu Khrist u la pynshai da kine ki kyntien, kata ka long U Khun u briew u wan ban wad bad ban pynim ïa kiba la jah noh. Ha kane ka sngi kaba mynta, hato phi sngew phi long kum u Sakhias? Hato phi don ïa ka jingangnud bad ka jingsliang ïa U Blei? U Blei un ai palat ban ïa kaei kaba phi pan lane phi khmih lynti. Hato phi sngew ba phi don shibun ki jingduna ha ka jingim? U Jisu Khrist hi un pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Phin ym lah da la ka jong ka bor, hynrei da ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha ka dohnud ka jingim ka jong phi, phin ym long shuh ki juh ki briew. To U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad ngi lang baroh ha kane ka sngi. Bad hooid, nga pynkynmaw ïa phi, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.